Bread baro ha uji suya pi un shan to yai duai Tôi duai jing duai kala. Nung kong nga penpau ka jing sngongo ka bakraw ya ublay, baulapli ya nga ya kanikalan, bangan yo banya sam ya kaktin ka chong ublay, hapdeng chong pi ki paralok, baro ki bacuit ban pet, ya kani ka program lengba kani ka channel, chong ka media ministry, the light of the gospel, bat ha kani ka por ka bamenta, nga shim ya kani kalat, ban ai khublai it ye phi iwei pe iwei baro ha ka kerteng ka bathang tam chong utrai ubalong unong pen im ba it e chongi uchi sukres ka benta na kaktien ka chong ublei ka ba ublei ubu ha ka donot ka jonga bangan yo banya sam ha pedeng chong phi ha kani ka por ka bamenta ka dei shaphang ka jinget chong kanong kanan. Bat ya kani ka benta ngila ban syam na kaktien ka chong ublay. Katkum ka gospel ka chong umathayas ka lenong ka ba khatsan ka dukhon ka ba arphoway hado ka ba arphow pra. Bat ya kani ka chu ka benta la record ru ya ka ha ka gospel katkum Marcus ka lenong ka ba hinyo ka dukhon ka ba arphow saw hado kabalay po. Ngan puli ya kani kabenta na kaktien kachong ublay. Ti haba uchisu ulami no nangta, ulalet siya kipang ka Tyros bat ka Sidon. Hakmi ru, kakentay kanong kanan, kalawan na kita kipang, bat kalakerpat yo kadaong, to isin nga, go try ukun udebin. Kakun jonga kakodit ba kasyong sun. Henry syam cuba haka sikentien ru. Kisenran jong ti haba kilayawan hajan. Kila kerpat yo kidaong. To pelaj no yaka. Naba kapertajam na dien jongi. Udayat ho ulaong ti. Syam lapha yanga Henry tang ha kita kilangbron kibalaja no na kaying Israel. Ka Henry haba kalawan kalamane dem kadaong. Ko try to yarap yanga. Henry ulayat ho bat ulaong ombit ban shim yaka jingbam kikon bat ban bread yaka ha kikso. Kate kalayat ho Shisha kotrai, Henry, wan kikso, kia bam, na kita kibaluwet, kibalaham, na kami kikenrat chongki. Enda kumta ujisu ulayat ho, badula ong haka, ko kentay, kabakraw kacingit chongpa, to kan long yapa, kumba pamon, kakon chongka, kalakhiak te, nadu kata kapor. Ha kani kapor, kadai kapor kaba uchisu udang syumi na po Genesaret, ha kaba ulapan kia, shibun ba kibriw, kibapang ya kibala walam hau, badon na pedang chongki ru, kibala kerpat ya uchisu, bantang syukta
ya kiremyang ka jankop ka jong u. Bat ka ktien ka jong ublay ka yathu yangi ladangi phai khendiat. Hang ni hakani kalenong ka bakhat saw kadukot ka balai phun riu. Hakitu ki lan ki bahadien ka ktien ka jong ublay ka yathu yangi. Bat ko ong te baro kan ki balakta ki lakia par. Te hadien kani ucisu ulawan pade syakini ki phang jong ka Tyrus ban ka Sidon. Ka Tyrus bat ka Sidon kidei ki arteli kishnong ki badon hapoi ni kia ya kabalatip menta ka Lebanon ka badon harut ka duriau Mediterranean. Ban ka Tyrus ka don kumba shispa saumail na Jerusalem. Bat ka Sidon ka don kumba shispa arpau saumail na Jerusalem. Kini kisnong kidai kisnong chong ki gentle. Bat ki babun hi kinong syong snong hang ni kidai ki gentle. Ucisu haba ulapoi ha kini ki phang chong ka Tyrus bat ka Sidon. Ulalet banrung ha ka wei ka ying namar ukwa ban pencak that yalade na ka jing that ka jong u ha ka baulalet ya ki jinglet ban yalap ya ka gospel keleng saudong kini ki jaka. Bat haba ucisu ularung ha ka wei na kini ki ying kwa yanoru ba kintip ba udon hangta. Hendai ka ka bacia kalong ba ucisu la banri. Namar ha ka bakum kata kapor. Ladon ka wei ka kenthei. Kabalawan na kini hi ki phang jong ka Tyrus bat ka Sidon. Kabadei kanong kanan. Kani ka briu kadei ka gentle. Ban ngitip baki gentle kidei ki briu ki bapo katkum kaktien ka jong ublay. Ban yu i bakani ka briu kalawan ha ucisu. Haba kalawan ha ucisu kadon kadaw. Bat kadaw ka bakawan ha ucisu kalong namar ba kadon kawei na pedang ki khon ki jongka. Ka badon ya uni umensim bom khut lani kat khun jongka ka ba syong suit la ya tho kaktien ka jong ublay. Bat uni uksuit u la pen cencar ban u la pen kordit ya kani ka khun jongka. Te kumta kani ka kenthei kalakar pat ya ucisu ba un isen yaka. Kalawan hau bat kam don lat shaway pat henry ka wan ha ucisu ban kerpat yo u ba un isen yaka bat ba un yarap yaka. Ucisu habangi pule nakani kaktien kacong ublay na kato kadukon kabaar fulay ngiyo i hangto ba ucisu syam kren yaka shiken tien ru. Bat tang kata habaki senran ki jong uru kilayo i ba ucisu syam kren yakani kakanthei kiru kila ong ha ucisu ba on be no yaka namar ba ka pertajam nadien jongki. Tengi yo i hang ni ba ucisu ula ong hakani kakanthei. Nga ngam syam lawan henrei tang na kabenta ki langbrot ki balaca no jong kaying Israel. Kita kidai ki kentien ki ba ucisu ukren hakani kakanthei. Henrei ngiyo i ba watla kini ki kentien kilong hi kumba be yaka. Henrei kani kabriu kamsyam la pet na ucisu. Bat ha kata kapor laong bakalawan kam hacan yu u. Bat kala dem haki kcat ki jong u. Ban kalamani yu u. Hang ning yu i ba ucisu sa sisien pat.
ula keren daki kentien ki ba kham khor shu ya kani kabriu lada pipet hang to ha ka tu ka dukot ka ba arfun riu pan ka ong ba ucisu ulaya tho bat ula ong haka ba ombet ban sim ya ka cingbam jong ki khon bat ban bret ya ka ha ki kso bat habangi perkhat ikini ki kentien ki ba ucisu ukren na ka benta kani ka kentei kilong ki kentien ki ba khor bat ki kentien ki ba longkom ba nyopo ya ka cing im jong kani ka kentei bat ya ka cing yat lenti jong ka nang no ka wan ban yesem ya ucisu Henry wat ha pedeng ka ba kum kani ka por ngiyo i ba kani ka kentei kam syam la pet na ucisu bat ha ka jaka bakan pet na ucisu bat bakan bu no ya kata ka mensim ka ba ngau diau lani ka mensim ka ba do cingkermen Henry ka ka ba kani ka briu ka pen pai ktien ha ucisu kalong bakala pen pai daki kentien ki ba jem bat ki kentien ki ba kta sisa ya ucisu bat kani ka briu ladangi puli ha ka tu ka dukot ka ba arpo prapat ngin yo i hang tu ba kani ka briu kala yatho bat kala ong kotrai wat ki ksauru ki bam na ki baluwet ki bahap no na kamit jong ki kenran ki jong ki ti haba ucisu ulayo ngau ya kini ki kentien ki ba mi no na kani ka kentei kalak ta ya ka do nut ka jong u bat ucisu ha kani ka por ulaya tho bat ula ong ya kani ka kentei ko kentei ka ba krau ka cinget jong pha tu kan long ya pha kumba phamon bat ka khon jong karu kalakhia no nadu kata kapor tingi yo i hang ni habangi pule ya kani ka benta kidon lightly ki ki bangi yo i ya ka jinglong jong kani ka kentei bat kini ki jinglong jong kani ka kentei kabawan ban kerpat ya ki cing don kam ki jong ka hakmat jong ucisu ki dei ki jinglong ki bakta ya ucisu ki dei ki jinglong ki bapen ki ya ka dot nut ka jong ucisu bat ki dei ki jinglong ki bapen kela ya ka cingmut ka jong ucisu ba ucisu ucubam ya ka cing don kam jong kani ka kentei bat ka jinglong ka beningkong ka ba kani ka kentei ka don kadai kata kacing ngau scam ka jong ka habaka wan ha ucisu bat kam dan kacing artatien kanget ba ucisu uncubam ya kacing kerpan ka jong ka kani kadai ka benta ka benengkong ka wanda kacing ngau scam kam dan kacing artatien namar katip ba ucisu ula banle yeki kamba badai tang ma ubala ban penkhia ya ka khun ka jongka ka benta ka baar ka jinglong jong kani ka kanthei haba ka wan ha ucisu wat ha pedeng ha ka ba kam syam la yo ban pediang no kloi ya kata ka jubab ka jongka henringi yo i ba kani ka kanthei ka klem ken randien hapdeng kacing syak kren beng ka klem ken randien kayai ap lano ba ucisu on cubam ya kata kacing khot kerpat kejongka kam syam paidien syani bat syawai pat henrei yu iba hapdeng kacing syak kren beng kayai ne hangta bat ka ap ya ucisu ba uncubam ya kacing khot kerpat kejongka ka benta ka balai kalong ba kani ka briu ka don ya kacing long ka bas ngourit ka pendem bat ka penrit ya ladi
ha ujisu. Kani kalong kacing-long kaba ktae ya kadok nuot kacong ujisu kacing-long kaba ngaurit. Namar ngitip bahaba ujisu ru menba uwan siya kani kaperthei uwan ha kacing-long ret. Uwan ha kacing-long ret ulong usim henrei uwan ha kacing-long ret. Bat kani kadei kacing-long kaba ujisu ukwa ban yoi hangi kibriu la kalong hangi kiba long kristan bat kumcu hakibam pat long kristan ro namar kani kacing-long kabas ngaurit kalong kacing-long kabala ban wanra shibun kicing kerku ha kacing imcungi kum kibriu te ha kani kapor kabamenta letse don na pedeng chong pi ki paraman siem ki ba kodor ki ba pet ya kani ka khubor na kaktien ka chong ublei ha kani kapor ka pamenta don na pedeng chong pi ki long kmi ki ba phi mat shibon ki jing e ha ka jing im chong pi kham tam ha ka jing dei bat ki khun ki ti hoon hakacing im kacungi ngidon laki chong ki jing e kani ka kenthei ka don kacing e chongka bat kacing e chongka kalong namar ba ka don ka wei na pedeng ki khon ki chongka ka ba syong ksui tang kani ka briu ka ba mat ya kani kacing e ngangit skem ba kala ban sngoutho katno kacing cencar chongka don na pedeng chongi ngidon kijing e lalaki chong don hakani kapor kabamenta kabana pedeng chong pi kat ba pidang pet pidon kijing e hakaching bom ya sngoutho chingmut hayeng hasem kani leilei kadai ka wei kacing e kabakrau hadu kata-kata kabala ban wanra ya kijing pat kijing pra ha kilong ying kilong sem kichongi don nap deng chong pi kiba pi don kijing e namar ba pikit ya kacing sitom ha ki dukot met kichong pi kacing sitom ka ba pikit kalong ba ka pila mat ya kacing cencar don kapor ka ba pila ngau kutlan phimla shu ban yo wat ya kijing don kam ban pendap ha kabayadei bat kamet ka chong pi ban sumar ya ka don na pedeng chong pi kiba pi don ki jing e kiba ki khon ki ya hala ka chong kamon kini kilong katu katne ki jing e kiba ngakwa ban pen pau ha kani kapor ban don le si na pedeng chong pi kiba mat la ki chong ki jing e ti ha kani kapor ka bamenta ke ei kabaka ktien kachong ublei kabangila yo ban kren ha kani kapor kalong ba ya kicing e kichongi baro ladangi wan ban bret ha ucisu bat ban ya tho ha ucisu bat ban wan ban khot kerpat ya ucisu unom kentaj bat un pencem ya kita kicing e baro don le si na pedeng chong pi kiba pimat hakacing yait lenti chong pi leng ba kicing ya kendo ki chong pi sngow ba pila tolot hakacing et ke chong pi pila do bor bat pi tolot no wat ban syakri ya ka kerteng ka chong ublei hakacing em chong pi tolot no ban syong haki kecap ki jong ucisu haki jing duai te ha kani kapor kabamenta ngaya wer ya pi sashi sien pat ai baleng ba kani ka ktien ka chong ublei kan pen skem sashi sien pat ya ka jinget ka chong pi bat ya ka ei ka ba pidon ban duai hakmat chong ublei un yarap bat un cubab ya pi ucisu onom ino onom kentaj ho chisha ka don kapor ka ba pi wan hau
phim yo ya ka chuba henrei ka don ka ching thmu ka chong blei na ka benta ka ching im ka chong phi tenga yo wer hakani ka por ka bamenta haba phi wan ha uchi su wanda ka ching sngau scam wat arta tin namar ulong ublei ubadon bor ulong ublei ubala wat nom kan randien wat lada phim pat yo ya ka chuba sisien haba phi duai yai ne ha ka ching duai yai duai hado ba phenda yo ya ka chuba na ublei ban ublei unom ino ya phi ublei un kar khu ya phi ublei unom kan taj ya phi bat ublei un ya rap ya ka ching don kam ka chong phi baro te ha ka ne ka por ka ba menta to ublei un yo ban kar khu leng ba ka ne ka ktien ka ba khoj ka chong o ka bangila yo ban pan sngo hap deng chong phi ublei un kar khu ya phi baro i wei pe i wei na ka benta ka buram ka chong o amen kok pa changi ubah beneng kat nungi dap da ka ching sngongo ka ba kraw e ya me ha ka ne ka por ka ba menta ka bangi yo ko kan rat ba e chonga banya sam ya ka ktien ka chong me hap deng ki men siem ki ba kodor ngaduai ken kan rat ba e chonga ha ka ne ka por ka ba menta le se don na pedeng chong ki ko kan rat ki ba pet ken kan rat ha ka ba kom ka ne ka por ki don ha pedeng ki ching ki ba ki mat ha ka ching em chong ki don na pedeng chong ki ko kan rat ki ba don ha pedeng ki ching ki ba bon chat chong ka ching em trai ngaduai ya me ha ka ne ka por ya rap ya ka ching em ka chong ki ko trai ya ka bakin yo ban wan ha chan chong me ban bret ya ka ching ket ka chong ki ha me ko trai ban phai khmat che me ken chi su be chonga le se don na pedeng chong ki ru ha ka ne ka por ka ba menta ki ba don ha pedeng ki ching pang ki ching shitom ki ba ki ket ha ka de khot met ka chong ki ko trai ngaduai ken ken rat ba chonga ha ka ne ka por ai ba ha ka kerteng ka chong me uchi su ba don bor ablei ki ching pang ki ching shitom ken do ken dam no na ki met ki chong ki bat ken yo pediang ya ka ching pen khya ka chong me ken trai chi su be chonga hoi don na pedeng chong ki ba mat ya ka ching dok ka ching kerdo ki ba mat ko trai ka ching chen char ha ka ching em ka chong ki ablei be chonga duai ken ken rat bo kodor ya rap ye ki ba kila ban phai shame ba kila ban wan hame ken ken rat bo kodor ya ka ban it kham tam ya la ka chong ka ching em ken trai compare ko chi su ba kodor na ka ba kum ka no ka benta ka ba kila ban wan henry melong ublei uba khot sngo bha ye ki men siem ki ba kodor baro ya rap ko trai ha ka ne ka pori ki ba thaj ki ba luwan ya rap ko trai ki ba don ha pedeng ki ching ki ching ele ki ching pang ki ching shitom bakin yo ban mat ko kan rat ya me ha ka ching em ka chong ki nginget scam ko kan rat ha ka ne ka por ngi shu it ha me bat ma me hi ko kan rat bo kodor men ker khu na ka banta chong ki i wei ken chi su be chonga nget ken trai ba mi yo sngo ya ka ching duai ka ching khot kar pat ka chongi ha ka ni ka por ka ba menta ha ka ker teng ka chong uchi sungi duai amen bar ha ka ba wai no to ai ba ka ching ai ka ba byang ka chong uchi sukes bo trai ka ching ba ka chong blai ku pa na bom chukon lambat ka ching yeslok ka ba thiang ka ba hon ka ba pen shat bor ka chong man sim ba khoi to ai ba kine ki lai ha wei blai kin yo ban long reng kan bat ki paraman sim ki ba kodor la ka long ki kristan bat ki bom pat long kristan reng kan bat ki ru khoj ki chong me ki ba shakri me ki ba don ha ka leng saudang satlak chong ka purthei ki ba mane ya ka kerteng ka chong me na du menta bat shadu ki bom chu ko ru amen Pilas ngeu du bor jingkit kuslai kaban Jing jen jar babun pi shem ki la khyathan Bread baro ha uji suya pi unshan
Tuyai duai Tuyai duai Jing duai kala Tuyai duai Utrai ino Tuyai duai bat gular utrai Tuyai duai Unju bab yapi Lo bar ben kin ka yapi waju kau en Hajing ya jong pi udon hajan tungen Ban pelat ya pi ula utrai bait Tuyai duai Tuyai duai Jing duai kala Tuyai duai Utrai ino Tuyai duai bat gular utrai Tuyai duai Unju bab yapi Tuai ngu utrai ki jingker ku bute Shanya bed ha ulok ubayay ne Kat kaba pin panutipan ay kame Tuyay duay Tuyay duay Jing duay kala Tuyay duay Utrai ino Tuyay duay bat gular utrai